ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Ann Ranis Hujan, na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Nambar 334. 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin buh ïa ki jingthmu jong ngi baroh ha khmat U Jisu, ha kaba sdang jong kane ka Ïukharist bakhuid. Bad da ka jingngeit ngi duwai ba un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, ba baroh kiba wan shim bynta kin ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu, ka bor U Jisu ha ka met jong ki, ha ka mynsiem jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop baroh kiba ngi la leh. Ai ba U Jisu un nang pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingleh palat jong ngi, na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh, ba un pynkhuid par ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Un ai ka jingaiei ha ngi ban kylla kaba mut, ban isih ïa ka pop, bad ban ïeit ïa ka jingkhuid ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi ïeit ïa me, ngi isih ïa ka pop. Pynkhlaiñ ïa ka jingrai jong ngi, ka jingkwah jong ngi, ban im khuid ha ka jingim jong ngi. Nga pla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei duwai. Duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah skul baroh kiba pynkhreh na ka bynta ki exam ki jong ki. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom kiba thiah ha ki hospital bapher bapher, kiba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, na ka bynta baroh ka jingpynkhreh, na ka bynta ka jingïalap ka ktien U Trai, na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh kiba wan shim bynta, ba baroh kin lap kin shem kin ïohmad Jisu ha ka jingim jong ki. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei, uba da ka jingïais bun jong me hi, ki ringei jong me ki lah ban tyrwa ha me ïa ka jingshakri kaba dei bad kaba don burom. To ai ngi kyrpad ïa me ba ngin mareh pynkloi khlem jingtud sha kata kaba me la kular. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Philippi. Ko para, to ïasoh lang ha kaba pyrthuh bud ïa nga, bad to khmih thuh ïa kito kiba im katkum ka nuksa kaba phi ïoh na ngi. Namar bun kito kiba nga la ïathuh ha phi bunsien, bad mynta nga la ïathuh ha phi, bad ki ummat kiba im kum ki nongshun jong ka diengphna U Khrist. Ka jingkut jong ki ka long ka jingjot, U Blei jong ki dei ka kpoh, bad ki sngew sarong ha la ka jingkhlem-rain, bad ki jingmut jingpyrkhat kiba brai tang ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei. Hynrei ka shnong trai jong ngi ka long ha bneng, bad dei nangta ba ngi ap khmih lynti ïa u Nongpynim, U Trai Jisu Khrist, uban pynkylla ïa ka met bapoh jong ngi ba ngin long kum ka met badonburom jong u. Da ka bor kaba u don ban pyndem ïa kiei kiei baroh ha lade. Namar kata, ko para, ma phi kiba nga da ïeit bad kiba nga angnud, ma phi kiba long ka jingkyrmen bad ka pansngiat jong nga, to ïeng skhem ha kane ka rukom ha U Trai, ko ba ïeit eh jong nga. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 122, nambar 834. 834. Nga la kmen tang ba sngewpait ba ong, ïa ngin ïaleit kiew sha ïing U Trai. Te ki kjat jong ngi ki ïeng mynta ha dwar jong pha, ko Jerusalem. Jerusalem, nongbah U Blei, ba ka sawdong kynroh bakut bakla. Shaphang ki wah na me ngi sepngi, jaitbynriew mane U Trai. La kmen ba sngewpait ba ong, ïa ngin ïaleit kiew sha ïing U Trai. Te ki kjat jong ngi ki ïeng mynta ha dwar jong pha, ko Jerusalem. Duwai kyrpad Jerusalem, kin suk kin saiñ ki khun ki kti jong pha. Haleluia. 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 Jar uba sumar ïa ka ktien jong U Khrist. Ka jingïeit jong U Blei ka la janai da shisha ha u. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, la don uwei u briew bariewspah, ba la don u sordar, bad la wanlam ha u ïa ki jingmudui ba uta u sordar u la leh lutput ïa ka spah ka phew jong u. Te u la phah ïa u, bad u la ong, kaei kane kaba nga ïohsngew shaphang jong phi? Te ai jingkheiñ ïa ka kam sordar jong phi. Namar phim lah shuh ban long sordar. Te uta u sordar u la ong ha lade, ngan leh kumno, namar u kynrad jong nga un sa shim noh ïa ka kam sordar na nga. Ban buh ngam lah, bad ban krong nga la rain. Nga tip kumno ngan leh, khnang ba ki briew kin pdiang ïa nga ha ki ïing jong ki, haba yn weng noh ïa nga na ka kam sordar. Kumta ynda u la khot ïa uwei pa uwei uba kit ram ha u kynrad jong u, u la ong ha uba nyngkong, katno phi kit ram ha u kynrad jong nga? U la jubab, 100 mon ka umphniang olib. Te u la ong ha u, shim ïa ka kot jemma jong phi, bad to shong kloi bad to thoh 50. Nangta u la ong ha uwei pat, ma phi pat katno phi kit ram? U la jubab ïa u, 100 mon u kiew. U la ong ha u, shim ïa ka kot jemma jong phi bad to thoh 80. U kynrad u la ïaroh ïa uta u sordar bymhok na ka bynta ka jingsianti jong u, namar ki khun jong kane ka pyrthei ki kham shalak ha la ki kham ban ïa ki khun jong ka jingshai. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Philippi ngi ïohsngew ba u maham ïa ki Khristan baroh ba kim dei ban long ki nongshun jong ka diengphna. Nongshun jong ka diengphna kin poi sha ka jingjot. Kane ka long ka jinghikai jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan baroh ha Philippi. Namar ki don ki briew ba long nongshun jong ka diengphna. Nongshun jong ka diengphna, kumno ngi kylla long nongshun jong ka diengphna? Haba ngi isih ïa ka diengphna, haba ngi treh pyrshah ïa ka hok ka sot kaba U Jisu u la wanrah ha ka pyrthei lyngba ka diengphna. Lada ngi treh pyrshah ka jingpynim kaba U Jisu u la wanrah sha kane ka pyrthei, ngin kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Ha kajuh ka dur, lada ngim treh ban im katkum ka jinghikai jong U Jisu, ngi lah ban kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Bad ha kajuh ka dur, lada ngim treh ban ngeit ïa kaba U Jisu u hikai, bad lada ngim ngeit ha ka jingpynim, ngi kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Namar ka jingpynim ka poi sha kane ka pyrthei lyngba ka diengphna bakhuid, lyngba ka jingïap jong U Jisu. Lada ngim ngeit shaphang ka jingim bymjukut, ngi long ki nongshun jong ka diengphna. Lada ngim ngeit shaphang ka jingmihpat jong U Jisu Khrist, ngi kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Lada ngim pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ngi kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Lada ngi rai ban im ha la ka jong ka jingsngewthuh bad ka jingngeit kaba ngi don naduh dang ba ngi long khynnah, ha ka jinglong trai jong ngi, ngi lah ban kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Ban long ki paralok jong ki diengphna, ban long kiba ïeit ïa ka diengphna, ngi dei ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban pdiang ïa ka gospel ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban pdiang ïa ka jingpynim kaba U Jisu wanrah ha ka jingim jong ngi. Lada ngi duh jingkyrmen ha ka jingngeit jong ngi, ngin kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Lehse don bun ki Khristan wa hadien ba ki pdiang ban im ha ka jingim Khristan, ki sdang ban kynran diem. Lada ngi kylla long ki briew ba jaituh ha ka jingngeit, ngi lah ban kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Lada ngim ju im katkum ka jinghikai jong U Jisu, ngi kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Lada ngim ju bud ïa kiei kiei baroh kaba Balang ka kdew ha ngi ban im, ngi kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Namar ïa kaba ka Balang ka hikai ka wan namar ka jingim bad ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist. Ka Balang kam hikai ei ei kaba thymmai. Ka Balang kam kdew ei ei kaba thymmai. Lait noh ka diengphna, na ka diengphna, bad lyngba ka diengphna, sha ka jingpynim, ka long ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Khrist. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ha ka pyrthei kaba ma ngi im mynta, ngi ïohi bun ki nongshun jong ka diengphna. Don bun ki briew ki ïaleh ban pynjot ïa ki Khristan, bad don ruh kiba ïaleh pyrshah ïa ka hok ka sot bad ka gospel jong U Khrist da kaba hikai kumwei pat ka gospel. Bad haba ngi hikai ei ei kaba U Jisu um shym la hikai, ka long ka pop, ka long ka jingjot ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka dur ngi lah ban kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Lada ngim im pura, ngim treh ban sngewthuh kaei kaba U Jisu u la buh ha khmat jong ngi, kaei kaba U Jisu u la hikai ha ka jingim jong ngi, lada ngim treh shitom ban sngewthuh pura ïa ka jingmut jong ka gospel bad ka jinghikai jong ka jingthoh bakhuid, ngi lah ban kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Lada ngi shim katto katne ki jinghikai nangne nangtai bad ngi sdang ban ong kane ka long ka jingmut jong ka jinghikai U Jisu, ngi kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Namar ka gospel jong U Jisu Khrist ka long ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Gospel jong U Jisu Khrist ka kynthup ïa ka jingim kaba mynta jong ngi bad ka jingim kaba ban sa wan. Kaba mut ka gospel jong U Jisu Khrist kan ym kyntait ïa ki briew ba la ïap. Ka gospel jong U Jisu Khrist ka kdup ïa kiba la ïap bad ka bor U Jisu nang treikam bad ha ki mynsiem ba la khlad. Bad na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi kren shaphang ka gospel jong U Jisu Khrist ka kynthup ïa ka diengphna. Na kata ka daw ngi leh, ngi sdang ïa ka jingim jong ngi man ka sngi da ka shin jong ka diengphna. Bad ngi pynkut ruh ïa ka jingim jong ngi da ka shin jong ka diengphna, da ka jingleh dak diengphna ha ka met jong ngi, ha ka shillang mat jong ngi. Bad kat shaba ngi kano kano ka kam kaba ngi leh, lada ngi leh kano kano ka lynti, ngi duwai, ngi leh dak diengphna, ka jingim jong ngi baroh kawei ka kynthup bad ka bor jong ka diengphna. Khlem kane ka bor ngim lah ban im. Lada ngi peit ha ka gospel mynta ka sngi, ngi lah ban ïohi une u sordar basianti. U la ïaid lyngba ka jingshitom. Hooid, ha ka jingim jong u, u la leh ba, u la bakla, u la don ka lynti kaba kynriang kyndiat. Lehse u la lut put ha kata ka jingai lad jong u, u kynrad jong u, hynrei khadduh khadwai, kaei kaba u la leh, u la pyndonkam ïa ka jingstad. Haba u kynrad jong u u la rai ban weng noh kam ïa u, u la ngat ha ka jingjynjar. Namar u long u briew bym pat nang ban treh. Hynrei u la leh aïu? U la sngewthuh ki briew ki la sdang ban kren beiñ ïa u. U kynrad u la tharai sniew ïa u. U la mudui pyrshah ïa u. U la kynnoh sniew ïa u. Bad u la ïaid lyngba bun ki jingjynjar. Kita ki jingjynjar kaba ïakynduh ka long ka diengphna ha ka jingim jong u. Bad ha khmat kine ki jingjynjar, kaei kaba u la leh? U la sdang ban puson jylliew. U la ong, lada nga sahkut ha kine ki jingjynjar baroh, ki briew ki kren beiñ ïa nga, ki tharai sniew ïa nga, ki kynnoh sniew ïa nga, u kynrad un sa weng noh kam ïa nga, te nga don hapdeng ki jingjynjar, hynrei ngam lah ban sahkut ha ka jingjynjar. Namar nga donkam ban im ha kane ka pyrthei. Nga donkam ban poi sha bneng. Nga donkam ban ïajan shuh shuh bad u Kynrad. Bad ngam don kiwei pat ki lad. Lait noh kine ki jingjynjar. Te ngan leh kumno? Ngan pyndonkam ïa kine ki jingjynjar na ka bynta ka jingbha jong nga. Bun hapdeng jong ngi, haba ngi ïakynduh jingeh, kaei kaba jia, ngi duh jingkyrmen. Haba ki briew ki kren beiñ ïa ngi, ngi sngewsih palat. Ngi pynlut da ki kynda ban shong ban ïam halor kiei kiei baroh kaba ngi ïakynduh man la ka khyllipmat jong ka jingim. Lada ki briew kim ïeit ïa ngi, ngi sngew duh jingkyrmen. Lada ki briew ki tharai sniew ïa ngi, ka ktah palat ïa ka jingim jong ngi. Haba ki briew ki kynnoh sniew ïa ngi, teng teng ki kynnoh sniew ïa ngi namar ngi la bakla shisha. Teng teng ki briew ki kynnoh sniew ïa ngi, wat lada ngi long kiba lui lui, ngim pat don kano kano ka kti ha kita ki kam kaba ki kynnoh. Hynrei haba wan kum kine ki jingeh, kaei kaba jia, bun napdeng jong ngi, ngi sngewsih palat, ngi duh jingkyrmen, ngi sngew jynjar palat ha kita, bad namar kata ka daw, bun sien ngi kylla kiba pang, kiba tlot bor, bad ngi sdang ban kynran ding na kiei kiei baroh, ngim lah ban ïai shaphrang. Hynrei une u sordar u hikai ïa ngi, wat lada ngi don hapdeng bun jait ki jingeh, kaba lah ban kylla long ka diengphna ha ka jingim jong ngi, u la hikai ba ïa ka diengphna, ïai shakhmat, pyndonkam ïa ka sap ka pong jong phi, nangta puson jylliew ha kano ka dur ngi lah ban laitluid na kane. Haba u la puson jylliew, u la ïoh jingpyrsad ban shim kawei pat ka lynti, hooid ïa ka lynti kaba u la shim kam dei ba beit, hynrei u la shim kata ka lynti, u la jied ïa kata ka lynti, bad lyngba kata ka lynti kaba u la shim, kaei kaba la jia, uta u Kynrad u la ïaroh ïa u ban ïohi ïa ka jingstad jong u. Namar balei? Ha ka liang jong uta u kynrad u don jingbakla, namar u Kynrad jong u u pynkit ïa ki jingkit kiba khiah halor ki briew ki la shim ram. Namar u la demand palat, u la dawa palat. Mynta lyngba kata ka jingstad jong u, u la laitluid na ka jingeh, ha kajuh ka dur u la hikai ruh ïa Kynrad ïa kaba u dang leh. Shu mutdur lada une u briew u sahkut ha kata ka jingsngewsih, un ym lait lano lano ruh, pynban un kylla long u briew ba sngewsih tam, lehse un jin da la pynïap ïa lade. Namar u la sngew kut lad. Hynrei ha kata ka jinglong, u la sdang ban kit ïa ka diengphna, u la sdang ban puson jylliew, nangta u la ïoh ka lynti ba thymmai. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki duh jingkyrmen namar kin ym phai shuh sha u Jisu. Kin ym phai shuh sha ka diengphna. Kim treh ban kit ïa ka diengphna. Pynban ki kylla long ki nongshun jong ka diengphna. Ko hynmen ko para, kaba mut, mano ba dei nongshun jong ka diengphna? Kino kino ki briew bym treh ban pdiang ïa ka jingeh jong ki, bad bym treh ban puson jylliew bad u Jisu, bym treh ban pyndonkam ïa ka jingstad U Blei kaba u ai ha ngi. Namar ka jingsngewsih, ka jingsngew kut lad. U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban long kiba stad. Ngi dei ban long ki sordar kiba stad. Ïa ki kam kaba u Jisu u aiti halor jong ngi ka dei ban seisoh. Lada ngi sngew jaituh, lada ngi duh jingkyrmen, lada ngi sngew jynjar, sngewthuh, u Jisu u don ha khmat jong ngi, bad ka diengphna ka long ka jingkyrmen. Na kata ka daw u Paulus Bakhuid u ong, wat nym kylla long ki nongshun jong ka diengphna, hynrei im na ka bynta u Jisu, treikam, pyntreikam ïa ka sap ka pong jong ngi, khnang ba ngin long kiba seisoh, ngin long kiba jop ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngi ruh ngi lah ban kylla long ki khun kiba ïeit ïa ka diengphna. Ha khmat kino kino ki jingeh, ha khmat kino kino ki jingpang ki jingshitom, ngin ym duh jingkyrmen, pynban ngin kylla long kiba stad ban sngewthuh ïa ka saiñdur jong me ha ka jingim jong ngi, ba ngin pyntreikam ïa ka sap ka pong kaba me la buh hapoh jong ngi, ban dup kamai ïa ka hok, ban dup long ki khun kiba khuid, da kaba bah ïa ka diengphna, da kaba ïeit ïa ka diengphna kaba man ka sngi. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dang jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewbha jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingkñia ko Trai kan long ha me ka jingtyrwa kaba khuid, bad ha ngi pat kan long ka jingtei sei bakhuid jong ka jingisynei jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paw, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, Blei shajrong, Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong, Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ka jingrwai bakhuid bakhuid ka long ka jingthrang jong ngi iwei pa iwei kum u Isaïah, ba ki angel kin wan ban pyndeh da ki rmiang shyntur jong ngi, ban pynlong ïa ngi kiba khuid, namar kane ka long ka por kaba khuid tam, ha kaba U Mynsiem Bakhuid u wan hiar halor jong ngi. Ngin nang duwai naduh ka dohnud ba ngin dup ïoh ïa ka jingkhuid, ban ïeit ïa ka diengphna, ban ïaishah ïa kiei kiei baroh, ban ïaineh ha ka jingngeit, ban ïai shaphrang da ka jingshlur. khnang ba ngin dup long ki sordar ba stad ha kaba pyntreikam ïa ka sap ka pong kaba U Mynsiem Bakhuid u buh hapoh jong ngi iwei pa iwei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ki bapang ki bashitom, ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingaiei baroh halor jong ngi, ba ngin dup long ki khun kiba ïeit ïa ka diengphna bad kiba treikam da ka bor ba jong U Jisu ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, ban laitluid na ka jingeh, ka jingpang, ka jingshitom, ban ïoh bor halor baroh ka jingjynjar jong ngi. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan rwiang nga sha ka jingïalap jong ka. ba dih, ka met bad snam jong me. Mynsiem ba thngan ba sliang ba mendub sap. Mynsiem ba thngan ba sliang ba mendub sap. Ngam long ba bieit sha me ko Trai ban wan. Mynsiem jong nga ka dap da pop da sap. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Ba ngi la ïoh pdiang ïa me ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Jisu ba ïeit, pynkyntang ïa ngi da ka bor jong ka met bad snam jong me. Pynkyntang ïa ngi da ka bor jong ka diengphna bakhuid jong me. Ba ngin long ki khun kiba kyntiew burom ïa me man ka khyllipmat. Ba ngin dup im ïa ka jingjop jong ka diengphna ha ka jingim jong ngi. Ha khmat ki jingeh babun, ha khmat ki jingpang jingshitom, ha khmat ki jingjynjar, ha khmat ki por haba ki briew ki leh beiñ ïa ngi, kren beiñ ïa ngi, kren tad burom ïa ngi. Ai bor ïa ngi Jisu, ba ngin roi ha ka jingstad ka jong me. Ban ïaineh barabor bad me ko Jisu. Pynkyntang shuh shuh ïa ngi bad ki ïing ki sem jong ngi, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba pang kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital bapher bapher, kiba sngew kut lad ha ka jingim jong ngi. Lord Jesus, ko Trai Jisu, kner ïa ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Pynkhuid ïa ngi, pynkhuid pynkhiah ïa ngi, pyllait lut ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingtreikam jong ka bor jong me ko Trai ngi kyrpad, kan nang khlaiñ hapoh jong ngi, khnang ba ynda la pynthymmai ïa ngi da ki sakramen ba kynja bneng, yn pynkhreh ïa ngi da ka jingai jong me, ban pdiang ïa kata kaba ki kular, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad um bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Lynti jong nga ka jngai, to bor ka duna. Ïa me nga khot kyrpad, hangta nga ïoh jingkhlaiñ. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad um bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.